Kinong yalam ka seng kongres. Hapo jong kari India kila penduk tiket no ia ka wei kalong kemi ke badai. Kanong yalam ka kongres ka Supriya Shrinet. Ka bapet ia ka social media tang namar. Belakang thok klam akor ia ka dor jong ka puron jong ka film Hindi. Ka kanggana ranat ka badai ro ka kertong jong ka seng BJP na Himachal Pradesh. Ka Supriya belakang thok klam akor ia ka dor jong ka ne ka puron. Dak ba shim ki dor ki baman syuha kapor bakadang akplim bentap haransan social media. Hajaka jong ka sinet kaseng kongres kala tiket no da Ubindra Chaudhary banyakun na Maharanjan kabahap hajalla Himachal Pradesh. Kachrinet kala dep yakun teng hausnam arja ka kandai tangba ka klem job mentau usnam kala penkre banyakun biang. Henry namar ka jingkin thok klem akore ka dor jong kapuron. Kala syap penduk tiket no hakin yang ilam kongres namar kan ke jingkan thok lam akor kala poi hating kong skor ka election commission jongkari India kala panjing shai na kan ne kanong ilam kongres kakangana kala ak palat live flight ki film bat ka film ka banangkong ka dei ka gangstar a love story haus nam arjan rew bat ka film bakhadu ka dei ka dhakat haus nam arjar akwar